ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala Plie nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. U MLA jong ka Mawlai constituency uba proses di Sawkmie haga khat pratarik jong benai kelalangkot arajar arpuway ula Plie paitba ya ka Surok Ïaid kali ha block 8 ka badai ka dong jong ka Snong Mawlai Nongkwar kani ka Surok bala Plie paitba ha kani ka sngi kadai ka bagi paitba nong shong snong kila khmi lenti la slemba khnang bakan pensuk ya ka leit kawan bat ka ra ka rong jong ki nong shong snong nakaliang jong urang ba Snong ka Mawlai Nongkwar uba RR thangkhiu ula ai khublei kerpang ya u MLA halor ka jingkloi ban yarap ya ka Snong ka thau ka badang don kambun kilat penroi hapo kani ka Snong Hashwa ba u MLA un Plie paitba ya kani ka Surok lapun long shwa ya ka jingyalang ka balengkot ha ka balai don lang ki rang ba dong ki nong yalam jong ka seng Longkmie ki nong yalam jong ka seng Samla bat kiwe I ba FS kaji bangkwa dua rulai ba embah simli kelia persang enrai namal ka Mawlai ka sulti ka long ka bahe ngit scam kamlong ka supan kenia ni baro kijindon kam jong ka wei pakawei ka dong ka wei ka Snong ba de hakani kenti ka pemerintah habangi bayola bani kendu ba di SDO jong ka ba di jong ka prudi nga ajing thor kat lang baik rang ba dong barim ba Richard walang tang hapdeng si benai ila kular yong ba kinya persangkat pala ban pendap ya kani Surok kapalong ka jing thot ya ka Ïaid ka yang ki nong song snong ala bangi don ka jing school ni hajan ki kena school ka new ya ka jing ja jing ja taman Ïaid kali mai wat hatu ban Ïaid ka jat dan ni smoke men si bone na ka jing trek borba jing arab jong ki officer na ka puri department ban ngamar te kinru kamen sim jong ka jing arab ba kamen sim jong ka baidon ya jing kli na kaliang jing MLA kila penong ni ka kam ka pangila dawa kumni kum bagalong nama kata kum kadak mengismo burom ji agar pat epi lang baro dengan gopo ban ai ka jing ai men steam nama tajong i daga bangi thap tilang baro kum ka Snong ngide ban ya teli we ngide ban ya pek we yim jo de ban kedok ti yanno yanoro namar le pi de ban kan mau haba pi kedok ti no kani ka ti jong pi kan mau kawai kani ka kadau pi kawai ka kadau yu prei sai nong bo nong thau si rong lai tli ka kadau la dia ngang la biang na em ka kadau ti no kan mau ha kum gi nong song snong di long batali long kawai gim juden pait na mar pi tip kum gi brio baru khot gi long gi boduna suda don brio badap bo bian na daga daw kum gi nong song snong gi kan mau kum ka Snong hi kum go blok e mentaro jing wan jong i MLA se ka pak ka kila kerpat nakaliang MLA hi data iba sisen pila kerpat yum joong leneno Henry in ya step by step marble kidang don ki blok ngadong ngai in mar kidang sa ki blok ki bampat yo ngar ka blok kani Snong Mawlai Nongkwar kala he do data ka blok idon do khasan blok tinna kini khasan blok menta mar siteng la de ba ha ka bedai bat kani ka Surok ka bang baro ngitip ka Surok sebab madan lingkut ha ka por ndik mengi yong kadai ka Surok madan lingkut tengam tip menta yo hawi keteng ngam tip yong keteng ndo menta ngi musyang yong sino banai yela kai football semadan lingkut hatu sngi abe kendo ekstip jinia ong cheng ngi sino ka program ong ka program siapa madan lingkut to nakaliang jong ki nakaliang jong ka dong gila tho ekstip jinia ong ngile nuong ong pek nakaliang jong hi kata kemadan ka long don kam hadu kata Surok kata kam ha hadu kata idon kam mende ningkong ni syap na ka bata kata ka Surok kenang ba ka pensuk ya kinong song thau hi baro ka wei kibasong basa satai ka jaka simadan satai basecamp nakaliang jong hi ka long sya ka jing suk na ka bata ji kinong song baro askata nakaliang miit jamwa lajun jar phai mros kato lajun jar em lajun jar mane mas non mangai la yang khublei sibune kato la yo bankit da ka juti hil ka bahe yo ti thumai
Kun ti jungi ru mata no school ru ka juti ru mata le school lek daga ba khoi ban pha shi na ba khoi nama kala bah ka surok de kata ka de ka benta ka jonga ban pen nam ta ka jing bha jing miat yok stong ka thau hi bro ka wei kan e yeng jeng ba shabong tu nor kum to ya ka to ho bnai ma slak no te yo bni kong bnai ma ki sa stang no ya ka ni na ka benta ka jing bit jing biang jong ki pai ba ka bani ka ni la bu na ka lian ka emil scheme jonga kan ni ngin bu emil scheme ban pen pha pen miat khanang ba ken suk kila kilang ni nong song snong katai ka lenti ba de ka wei gon nate ka lenti ban rung suk ban nate ka na po nang ni na po surok burung siapo siya po siden pak sini dari nong song siatai ya ka turu ngis haulat di mana kan ni gila kan yang joka dong gila pni shangai ka tei to ka tei mta ka labiang ka benda ka baar mata sa ka tai ru ngase persyang stombi ka tai kum nur kom banle bat ha ka juga por aji sha ha ka pedi bat kini jeng kampus nong ka poi daron ka wei ka benta men sedem ha ba stok jur ha ka tai kero kala tua ma benet ka kero kala tua benet na phone nga yong kam long shu marmar hi non pet ngilai persna hi ka long ka tai kero na mata ka dong song snong te ginu ikam ge bakar ki hi nga suthu na ga leng jonga balle kirki kata ka sarkar ko ba pdi Sawkmie nam ta ikam kirki ngai bisa phi pelem ma phi ka benda jonga ga phi na ka benda ge bodok besok nga jong ke ni ko bai ningkong ni sya benda ka jonga rong nam ta ge bodok ke besok ke jinjar ke bishitom ge bakado hiran to ka roi ka par ka niat la ka di kuldi ka niat lakadai kan niat, emil scheme kan niat, bat hamtam hakap dari simet. Ka simet jonga, kadai simet ke jonga kalong bat pi. Mne nomba dong. Ho ka jingger pa ka jikong kan ni gawai girang badong seng long kemi seng samla. Pen lem hapos nong blok i. Lani mata ho jonga Nongkwar ke Mawlai ngajong gira pas dong rang badong. So ha lem ni ke bedok ke besok. Dan apa teng haba dia don kan lu ke jingjia. Habron kan lu jingjia kadong ketit.